Kat banang mi kisngi ke jela meglaya kala nang pau hakikam jengok kai perthai bat kring ru ya ki brio ki banang ki wei pat ki jela bat kum jo ru nang ki wei kiri ban wan ban sakhi ya ke jing internet jongka. Ke jingwan ki nong wan jengok kai perthai ke balong ru kum ke wei ni kilat kamai jakpo ya ki trai jela ki badon ya ke yeng basa lani hakak tin nong wei ke blat tep kum ki hotel lani ki guest house na lor ki wei pat. Hakajingyo i yak jingdon kam yak yeng basa na kabenta ki bawan jengok kai perthai ka ban long ru kum kalat ai kam ai jam shaki nong shong snong wei rang ba ubla itu kerteng kum uba ban sei kharmau long ula shna yak wei ka yeng basa ka bla tip kerteng kum kamida homestay hagasnong pendeng yong dong we sup Eastern West Khasi Hills district. Kini ke homestay ke don hajan ke surak ke bayat na mairang sendong klau syarani go down bat la pli pat ba ha ka arpon rio trek luber araja arpon rio dau ba Elmer Thong assistant commissioner ke Eastern West Khasi Hills district kum ukong san haswaban pli pat ba ya kini ke homestay la penlong ya ke jingelang lengkot ha plau ke ke homestay ha ka balai don lang ru na du ukong san nang tau sordar pendeng yong uba Bornards yong secretary uba lambok nongrang kitrai ke homestay ki bahayeng hasam lambat kiwe ki pelasha khot sngubha Uba Elmer Thong hab ai jing kran ulaong baha kene gejela kibu dor kumbale kiwei nrei ke bakham kong san ban kring ye kipat ba kade ka rukom ai jing sakri ya ki nong wan sa ulaong habale ikanu kanu ka kam de ban pen pau ya ka dor ka ba internet ha ki nong wan sa bakin sngu tenat bat ban ken mau hadu bakin dalai phai ha ka kom tri kam yagi ke snong pendem yong le yarap bun pha yagi jing don kam ha ka bi di dengan ya lek lang gi digen bai tis ki pala ban don lang makan long ke por khat kan ya long ya di hapan ya sim lagi di kamu yuk kan ini pilihan standar kita ini setelah Bunsin ni apa ka rikasi ke jungi ni don ke jing pembut mah kajing pembut aku badi buka dor aku badi buat kajing kwa banle kumni kumtai kumle kiwei ten rei ki kapalong khamlong kong santam bat kring ki ba ka de badi ka service mah service ka de ka ba dong kam tam ku ba oi sodar menengar ngong so ya ha bunsin teng dale ki restaurant kum tu da bang kan nuru badi paslam balan ko li pam shu na ada kita ki waiter kim keran bahai phi kim yu bahai phi ba shu boleh bang tiu kat ha pok ka homestay lai ka phia bansa arsi lai si la sin to la da umbiang ata kom keran kom treat ke jong phi gitu ki no wan sa te mot ki bi ken wan bar ka perthai menta ka de ta kom ba wei no wan rong hang ni ru la da dei uri ba kham smart ban post online ban post ki review dan udi ba bon ki followers po Instagram ne po Facebook ada utang ba uru la do ba tu te kam ler komot bar khat ki bala bani i to post ke jong ki no wan shu ten rela da ba u padu ang ba kadai ka we ki ba pasang tenat tam ka jaka ka pangali bansa ki bri ki pasang tenat ba jaka ka basa ka ba khut ki ba itnat komot ki no wan jong ka kin sawan ki ba hajar ngot kin wan tang ki ba pek ka we ka post te ta ka daw hi hapan long careful ha ka ki ka bangi ngile kana ba kan pau kata ka dur ka ba itnat oh kata ka impression ka pasang tenat ha itai no wan sa bakin long kum ki parlok ki jong pi bakin long ki ban song tenat bakin kan mau yi pi how do bakin lek phai lagi yang ki sam ki jong ki ru dengan kermen skam by ba bansai by tray apa publicity tu mah latip ha kuno ban ai publicity ru dengan frai kita ki public bantri ru latip ha sai kai ba ki batrai ru te kanam don kata ka jing dengan suka ban ong ru ko yang ba ki bri ki wan balai sepok kali khasi sungi ka dei ba ka itnat mah le ka itnat te le ka jing itnat ka ja no la sai te don bawan shu di sikiwi ki jaka kin manu basat spearhead ne manu basat simkhia ba panoman penne pansa yang ta kamarang kidai kini ki hoteliers kidai kini ki bateri ba penya ji kam tourism kidai kini ba own ki hotels ki ba penya ji ki restaurants or ba kitep wala ta kaja no atau jing itnan ki bi ki one show teng kerman skam ba wat apa ka district jungi ru kini kemuncang iba ban sai dan ki do ki ba long ki try ki homestay ki long ki try ki ki kali tourist ki ba kha pin sim khia ban perkhat lam ya kamarang ru nomor pateng teng kam dei tang ki beri bahasa ang tu rekan general opinion jung pat ba mo lada ka kala lada ka kadon ka pan pejim kan pau ba isi ki bati siap sepo wa kan si lani bati yang tu iba penjabo ki beri kan khamduna kan don bi ka jing tiang balong pat ba sung tanat shu dan ka jing ot
yaki diang ka balong ka bampet mo ya ka jing itanan lada ki sungtu ya kata ka matlong ba ka tourism kan kiyo ka business jong kan kiyo hatin paring sa ong ba rising tide lifts all boats mo kumanong lada ka tu ka dulia was ka tu ka tide don ka tu ka iwe sung dulia ki kiyo sa jrong tang ka wela ne ar ki ni ki boat ki ban kiyo dai baro ka ki ulang sa jrong kumanong mangiro ni lada ka jing itanan so ka ri ka jing kitang ne kan man tolang ya baro nadu kinong penyat hotel kinong penyat homestay kinong penyat tukali turis ya ka sorkar gi pet ba kinong bu dukan kinong baru kan kanong ka jing mentoy den rela ka jing itanan kan ca no nonton bawan shu tengah keman skam ba mengiru kinang laban simkhya ya kan ne benta ha ka jing em ka jungi ha ka nonta ka state ka jungi ta ri ka jungi nonta ka snong ka jungi sikin te nang pa ban ang nonta ka snong pendang myong pa ba de ka snong ka long progressive pat ka patri stom do ta ya semua komen ba saudara no ka bangi sekretari no ka bangi rala amdai ka jing penya ka jing tristom ka jing ki brio ki semua thai bantre kan ki snong ki ba kwa ban le ki ka business su khang bai timla su bantre mo kan de ka snong pendang yong ai ba kalong ko penslur do kata orang keman skam mutnang la su penslur ban nomor ba ka reputation la ki brio kita pendang yong kalong ko safe udal alada udan uban abar udah kharu ya nang ni setai nang ni ule sadu sio pendang yong uti jing thiet namdan manu ban short ne bandat ne ban la ne basu stair sa untuk ma dan kijing long kijing basu peksa mos ibri wa pelang peksa hatu bai kisno am kijing sngo mangido dangi ne sabar da kibri ki pet tikim sontanan tilada ka snong pendang myong kadang la ban kela ya kata kibri ki long welcoming bai komot kinong wan saru kin bon bai arba ngila ban imla ban len ba kata ka reputation kadang dan bai ba ibri ko nabar ki tim ban sikiri khasi khamtam kisno kham kendong ati ang bayok adon kanu do kata ka mo kajing bom suthu kata maktin ka thlet lan ki ba kata ka jing isi thar ne kita ki ki bagi ji ha po ka ki jungi ten re ki de ki brio ki bawan ai ka jing kamai nam tang jungi ten comments khamba lada ka taru ka kala ka mo long ki ni homestay ro ka business kan kiyo Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.